Chim nomor lai spa lai punriu. Lai spa lai punriu. Syaduan utrang in kiring kat batu. Syaduan utrang in kiring kat batu. Dajingnya bakuj bat uleng do utrai ngi aingu. Syaduan utrang in kiring kat batu. Haka katang pa badukon badaman sem bakoit. Amen. Kajeng e jong try jeng Jesus Christ bad kajeng e jong oblay. Lambat kajeng silog jong man sem bakoit kinan rengkat bad pi baro. Rengkat bat piru. Kohan men ko para sa jisin habang iwan hakmat kaduan kedepat ngin kiu rengkat badutrai. Sya kita kajeng e sya kita kajeng kerku keba mau lapan krek na gebanta jungi iwe pa iwe. Habang IT lade ha gejing sumar ha gejing sukher ha gejing ri ha gejing da gejing u klempep ngingin yo ya kita gejing e gejing kerku keba mangi ngidan kam ha gejing em kajungi. Namar ngitip syai bamangi ngilong gejing tau gejing u namar ngilong kibreu kibaduna dalade ngimla ban yeng ha kajing em kajungi klem kajing snei kajung u den mata kadau ha kana ka step habang iwan hakmat kaduan kadupat token ngin dem ngon yala ka jong ka kli yala ka jong kajing kwa kajing trang ha kti ha kajat kajung u bama u un nang the su kita kijing kerku ke ba mangi ngidon kam ha kajing em kajungi kam tame ha kanai kasngi. Token menta ngin khmi de la ka jong kaman sim ya la ka jong ka jing em. Yo le se manga mapi ngi la klet ya ka jing ka jong blay ngi la klet ya glanti ka ba blay la khot ya ka ba blay la ai hangi iwe pe iwe. Habang ilong kinung pop ngi bu ngai ya la de na ka jing e na ka jing isne ka jong blay but ngi khanglat ya kita gijing kerku gijing u banwan hiar ha gijing em gijingi den mata gadau ha kana ka step habang iwan ban terwa ya kana kamas ka bakoj token ngin pan map noble try kan rat nabaro kine kilat kilet kitam giduna kipop kisang kibang ilale da gijing suret bat gijing kloy jingi ban kelag bamot token menta ngin pan map no try da ka bangi aduai lang nga pla Hau blay badan bor baro badia pi kohan men ko para bang lale pop shibon da gijing perkat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakrawe junga namar kata ngakarpa de kamaria bukuj kabaisa katay soti ya kyangel berkirukut badia pi kohan men ko para banduai nag banta junga how try blay jungi ublay badan borbaro unisne yengi madalama pagi pop jungi unilamingi sha kachung em bam chukut. Amen. Try can rat go blay isne yangi. Try can rat go blay isne yangi. Kristo go Kristo ram go no penim jangi penim yangi. Try can rat go blay isne yangi. Try can rat go blay isne yangi.
in ya duai akan kemas bekut ngiduai na kebenta ishan bor nongkar badan hapeng ke jingpang kanlai kam tame kanlai jing I beratali I lak sitam ngiduai boblai trekenrat un ketai I in ai ke jingkoi ke jingkia kam tame na kene ke jingpang kanlai jing I kumjuru ngiduai na kebenta I kermen simply I badan ke jingpang kansar bau boleh trakan radon ai ka jingkoi ka jingkia kumjurung iduai na kabenta ka jingkoi ka jingkia akalang kamet bet kamensem jong I Ethaniel Lamare Aaron Lamare bat Elena Lamare bat kumjuru I riwar tensong ipan pau ka jing snungu ya boleh trakan rad na kabenta ka jingkerku ka bau ai kam tam na kabenta ikanlung ka bau boleh ai tong iduai kan bablai trakan rat nang kurku kurdok ya I riwat dan song berkumjuru ya ikanlung kijung I koblai da obala suspa yangi ba lapenlong yangi ki konting topet sebon ya ki kon ba I jongme kenang ba ha kito ki bangai how Chris and I ya ki jinglai lut basisha but ya kanong pateng bane junam Dau terai jengil Yesus Kristus ukon jome ube mat basan sha rengkat bad me ha ke jengil long kawai jongamen sembo khoj ublei junam la junam amen Kecipuri na citi jong pol suku ciki kristana kolose long art padriu berkasa ko para kumba pila piyang yang Kristus sutrai kumta to im habu to sutit patunang san habu patunang skam ha kecine kumba la hikaya pi ta kawanang roy kerhai ha kecisomo tu siar walam don besyukore pi da kecistat breu pat kecingam ler sudah kat kum karukom hikaya pateng di breu kat kum kinorem dan rai kamarian rai om kat kum Kris napa habu baro kecing pura congka cinglong blay kasyongne ka cinglong briu bat pilawan sya kecing pura congka cingim hamu ubalong kli congka bos sya berkeikhtiar baro hauru laut share ya pi da kecing share ka bomsyam lale dikti ta ka bawengno ya ka meddo ha kecing share jong Kris bat ya pi da teblang bu ha ka baptisma hakabaya piru la penyiparan kat padu daga cinget hakapor jumblai gol penyiparan na dibayar pada pi dibalayap kipop bat kecing bom ot share ka do jumpi blai la penlong ban imran kat Kris enda lama pengi ya kipop juni baro da kabawengno ya kakot rai pedran kabayang persyah yani daga jingdawa jongka kat kum ka are yakini ulawengno udah sak prek ya ka agadina ula kentai no ya ki bors bat ki bors nisha pot ula tatrong ya ki hakabapau rakaba pendamut ya ki hauli kakti jong turai Isongo yau bleng Asam cispak sepusan nomor praspak nrepusam praspak nrepusah Ngan yai pendon buram yame ko blai ko sim jonga ngan kurku kerteng jong me junam halakasi kurku kerdo gentil kerteng Try ba krau ba de yaro junam jem nudu try uba isne ba shem ha jing bitar ka
gas mun kindred Yaro you try Ngan yai pendon burom yame Ku blai ku sim jonga Ngan kur ku kur teng jong me Junom Baba u try u yai xia slem Ya ki jin tao ba ro U ba i du ba sngau lem Ya ro you try Ai ngu you try jin tao jong u Ai ngu ba to ker ku Pi lei ki lok jong u Kerku you try Ngan yai pendon burom nyame Ku blai ko sim jonga Ngan kerku ker teng chong me Junam Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ngala jidya pina kapertei ba pin lej ban sei so kiso ki ban yaisa. Hallelujah. Utrai dan rengkat bat pi Rengkat bat piru ka jing pule na ka gospel ba khoit kat kom u Lukas Kabram me katrai ha kito gisngi u Jisu lalai kiu shaulum banduai bat baro shemit ula penlej ha ka baduai ha oblei endalami kasngi ula khot yakisen ranjung u bat ula jit khadar ngut naki ya ki ba ula aikerteng ki apostol u Simon yau ba ula aikerteng Petrus u Andreas u parajung u Jacob u Yohanes u Philip u Bartholomeus u Matthews badu Thomas u Jacob u kun Alphaeus badu Simon yau balasin u Bashitram badu Judas u kun Jacob badu Judas Iscariot u balashet uba lakala long unong shet kala te ulawan hiar naulum bad yauba layeng ha gajaka madan lem bad bon ba kisunran jeng u bad kipaj ba Berlin na baro ka Judea bad Jerusalem bad na Kabduriau ka Tirus bad ka Sidon kiba layawan ban sngap yu bad ban penkoj na gijingpang jongki bad yakito kiba lashitam na kimensim bomkoj ula penkoj bad bara kipaj ba kila persang ban ketayu namar kabor kalamin u bad ula penkoj yaki bara ka gospel u try Kajinyaro yame ko Chris Kohan men ko para ha u Jesus Christ ha kene ka sngi ngiyo sngaw ka gospel na ka gospel jong Lukas kalonong kabahan reu du khat khat ar hadu khat khandai menta ka sngi u Jesus kren hanga badai phi neu yathu yang abadai phi chapang ka jingjit jong u ya ki apostol ngiyo i bau Jesus haman kapor haman kateng ngiyoi ba ulekiu hajrong ulum hajaka bakanja banduai usai lej banduai man kapor namaru tibba klem gajung duai ha ka commission gajung ha gajung em gajung u umla ban pendep
leng ba ka jing duai ka jing u yo ka bor u yo ka jing klan unang yo chu kata ka jing nang ka jing start ka ba bleu pa ula a hi u den ma ta ka dau man ka por man ka teng ngiyo i bau jisu ulej sa jaka ba jar sa ka jaka ba kanja ban ya kren ba du bleu pa jing lang ba ki jing duai bad haba ule ne usim kanu ka decision ne ka kam ka bakrau ha ka jing em ka jung u jisu u duai shua bad kum juro menta ka gospel ngiyos ngeo bo jisu lech sa jaka ba kanja upan kre ya lade ha ka jing duai jung u hadin kata ujit ya ki apostol ki jung u khot ya ki to ki khat arngot ki apostol na padeng babun ba kisenran ki babod yu namaru tip baleng ba ka jing duai bar ha ki jing duai u pan ka jing yarap na ubleu kpa upan ka jing yarap na ubleu kpa leng ba ki jing duai ki jing u bad ha ki jing duai ki jing u it yala ka jong kamon ha kamon jong ubleu kpa den mata ka daw ha ka ne ka sngi ningkong ne shape mangi iwe pa iwe ki kon Kristen Katolik mangi ki balong Kristen lakat kene kisnam hato ngibut na em ya kane kaba ujisu ulahi kai ya kaba ujisu hi dalade ulapan i yang abade pi hato sisa mangama pi ngilong kita ki beriu ki basit raham ha ka jing duai jungi ujisu man kapor ulej sa jaka bakenja sa jrong ulum banduai duai namar ba u wat upan ka jingerap na ubleu kpa kam ta me giong ha baule ya kano ka kam radba ha ka jing em ka jungu upan ka jing shai na ubleu kpa upan ka jingerap na ubleu kpa wat ya kamon ka jong ublei ukpa jungu baru it ya lade kat ka baudon it hakamon jong ubleu kpa hato mangama phi ngibut na em ya kane ka jing hikai ka bau jisu lai kai habang ngipet ya la ka jong ka jing em ko hanmen ko para ngipat ngibu jingai na ka jing duai ka bau jisu lai kai ngi balai namar ba ngingim snuthu kamod ayu ka jing duai namar ngingiting ban it ya lade ngi snyo benut ban it ya kamon ka junga ya ka jingkwa ka junga ha ubleu kpa ladangi lej banduai klempep ubleu kpa u khot yang abade pi bangin klet no ya lade bat bangin shim ya kata kamon jong ubleu kpa den mata kadau bamangi ngibu jingai ya lade na ki jingduai den mata kadau bamangi ngibu jingai ya lade na ki kam jong ka balang den mata kadau bamanga mapi ngibu jingai ya lade na ki kam ki babha ka ba ujisu ulahi kai yangi ya ka ba ujisu daladehi ulapan i yangi ya ka ba ujisu ula khot yangi bangin le den mata kadau ha gane kasngi nengkong ne shape ka point ka badangkong ka ba ujisu khot yang abade phi ko hanmen ko para bangi de ken ban lech hakmat ujisu hakmat ublei bangin penlej por hagi jing duai jungi bangin penlej por hagi jing skap jungi ya ka ktin ga jong trai namar ba lengba gi jing duai ga jungi ngiyo sngew ya ka sur ya ka mon ka ba bleu kpa ula mang la bu na ga benta jungi ban hagi jing duai ngin sayo bor ban im ya ka ne ga jing im jungi kum ki khon gi jung u token ngin but ya kane kanuksa kabau jisu hi dalade upan i hanga pada phi ha kane kasni lengba kane ke jingpule lengba ke gospel kabangi le yosngeu kabar pat hadin ka jing duai ke jungu ngiyo i bau jisu u khot ya barok kisenran ke jungu bat ujit kerpang khat arngut habangi pe Syapang kitoki khat arngut ki apostol lene ya ka jing im ke jungki ngiyo i ba ki apostol ki don kata ka jinglong ka ba pher u Petrus u Andreas u Yohanes u Philip Bartholomew baro khat arngut ki don ka jinglong ba pher kim don ka ju ka jinglong hanrei ki don ka jinglong ka ba pher
Henry what happening kane ke jinglong ke ba pher jungki u Jisu khode ki tang na ke benta ke we ke daw kata ke dei ke commission ban pen priang ban bena ya ke gospel ke jong utrai ha ki we pat ki jai ben riu ha setelah ke perthei kane ke bau Jisu ula ai hanga bada phiru kumju ula khot yangi bangin long ki apostol bangin long ki senran ke jungu bangin lej setelah ke perthei ban pen baptisma ki we ban yelap ya ke gospel ke jong utrai kane ke ba Jisu ula khot yangi kumju habang ipej ya ke jeng em jong kita ki apostol ki jungu ki wan na ki long ying ki long sem ba pher na ki snong ki ba pher kumang yong ak tinang we ki don kata ka background ka ba pher kim wan na ka ju ka background Henry walada ki wan na ka judge na ka background ka ba pher u Jisu u ai ki tang ka we u ai ki tang ka we kata ka dai ka jingai hau ka jing shania hau walada ngi don ka jing ya pher ngiru ngi wan na ka ying ka sem ka ba pher ngi wan yo le se na ka snong ka ba pher na ka jai ben reu ka ba pher ngi ngim long ka ju ngi wan na ki background ka ba pher Henry yang ngi baro lada pideu khasi lada pideu khar lada pideu naga ne pideu boy na war ne khanriam ne pu wow jantia Henry utrai u khot yangi bado ai yangi tang ka we kata ka dei ka jingai hau ka jingshania hau kane ka ba u Jisu ula pani leng ba kane ka background ba pher jong kine ki apostol nang dapat maki ki khat argot ki apostol ki jungu ki long ki breu ki don kata ka jing sngo ka ba pher kim don ka ju ka jing sngo Henry what happening kane ka jing sngo ba pher jong ki kum ki breu u Jisu u khot ya ki tang na ka benta ka we ka daw kata ka dei ka jing ich ya blei ka jing ich ya ki para breu ka jing ich dei tang ka jing ich wala dang idon ka jing sngew ka ba pher kum ki breu Henry ngi dei bandon tang ka we ka jing sngew kata ka dei ka jing ich ko hanmen ko para ha ka ne ka sngi habamangi ngi pusan syapang kine ki khat arngut ki apostol ki bawan na ki jinglong ba pher ki bawan na ki background ba pher ki badan ka jing sngew la ka jong kam dei ka ju ka jing sngew ka jong ki bat kum juru ki don ka jing don kam ka ba pher Henry utrai u khod yangi tang na ka benta ka we na ka benta ka jing ich jongi yaw blei bat ka jing ich jongi ya ki para breu kane ka ba trai ula khod yangi kumbangi ong hari India Karindia jungi kumangi ong aktin pareng mo unity in diversity wala dangi don ka jingya pher wala dangi don shibune ki jaj benriu wala dangi don ki jela ki babun apo gari ka India jungi Henry yang ila khot tang ka we kari kata India bat ngila khot yangi bangin ya tali tang ka we ka ying kesam to ken ngin pen menta ha kane ka imlang ka salang ka jungi hato shisha kane ka diversity jungi ka penlong yangi ka we hato shisha kane ka jungi pher jungi ka penlong yangi ha ka we ka jing ich to klet ken supang ka rin dia jungi hanrangin pej ya ka balang Kristan ka jungi hangi baro lakhot balong ki Kristan wala dangi long Kristan Katolik wala dangi long Presbyterian ne ha kano kanyam nega kunhun balang idon hato ngilong tangkawai kane kadai kebangi haban keli manta kesngi utrai umsem khot enga bangan long uta bo pher nakawai kaniam sakawai kaniam nakawai ka kunhun balang sakawai pat ka kunhun balang nakawai ke jai benreu sakawai pat ka jai benreu Henry utrai u khot ya baro kine ki breu ki badan ka jinglong ka ba pher badan kata ka jingkwa ba pher kata ka jing kata ka background ka ba pher ka jing don kam ka ba pher Henry tang na ka banta ka we ka dei ka jing ich jongi yoblei bat ka jing ich ya ki parabro bat kum juru na ka banta ka borom ka jungu
ban penpriang setelah kepertai ya kata ke kubur ke babha ke bau turai ulai yangi den mata gadau ko hanmen ko para hakane kasngi token ngindem ngon ka kli ke jungi ngiong ba kam dei ka mon ka junga ko turai hanrei ka dei ka mon ka jume kane ka jing em kristan ka junga kane ka jing lok kristan junga ka dei na ka banta ban penpriang ya ka kubur ke babha ka ba melai hanga kane ka dei ka jing duai kane ka dei ka jing kwa ka jing trang ka jing angnot ka jungi iwei pai wei ha kane ka sngi bad habaro se jing em jungi knang ba baro kane ka jing ya pher knang ba baro kane ka background ka bangidan ne ka bangiwan lane ka jing snyo breu jungi lane ka jing kwa ka jing trang jungi kan ya long ka wei kata ka dei ha ka jing em kristan ha ka jing em kristan katolik ka jungi en yo Jesus Christ Chinom la chinom. Amen. Tong yang pelala ke jong ke cingej ngai job lei Upa buten bor unong tau ke beneng ber kakendau. Padahal Jesus Christ kun mamare ju utrai jungi ya balapon namen sembekoj ya balakana kamaria tesuti bashala bein hapo Pontius Pilatus lasana pnai layap latep yu layas bayap hagas ni kebalai lami pan bayap ulaki usabneng usong kamanu blai kupab dan barbaro nang tawan papan bisyar ki bayap ngai namen sembekoj hagabalang katolik bekoj hagajing selok kerukoj hagajing mabe pop hagajing mi pat kadok hagajing embam jukut. Amen. Lai spa nyupo. Lai spa nyupo. Blei ba crown top jang snow pa ching ai ti bang iterwa wan bad pu bali pernai ba upa jo Sim toshim mon bad bor skil tu kum ju bor perkat bagi tip tu ya la dingi ai tilut hakik ti jong me go blame na du wanda uleng do ubasam ki jing ai Tuduai ko para baga jengkenya jenga bacong pi kan long bapriang honak madu bleu pa badan bor baro to try pedeng jing knya nak ti jong pi naga banta ke jing ro uro makerteng jong ka jing mentoy yangi bedaka balang bokoi jong u baro ko wei ko blei ko nong seng ya ga jing mane blei basisha bad ya ga jing suk to angi kerpat pada kene ga jing trua ngin la ban a ya ka ngo kadem ka badai hok
hame upakrau keburam bad da kebayo banta ha kene ke jingmaya bakantang en peniatali yangi da shisha hakadanut bad kamensem dau Kris utrai jongi Amen. utrai dan rengkat bad pi Rengka bat piru. token tiwila kidanut Ngikin tiwya ki shao tong trai. ngai utrai blai jongi Asong hok bat katay. da shisha kalong basong hok bad kabadai kadai ti jongi bad kajing penem yangi haman lakapor bad kajaka banaingu yami ko kanrat ko kpa bakut ko blai bran bor bad bom jikut namar ha kajing ej malathau yo ban riu bad haba lapan rem yo kat kum ka hok mela suspai u da kajing isnei lang bau trai jungi u Jesus Christ lang ba jung u ki angel ki ro e ka borom jung me ki hima ki dam mane bad ki bor ki knyu akmat jung me kabneng bad ki bor kabneng bad ka servem balakar ku ki yamane rengkat da kajing kemen ngi karpat yame to ai ba ki so jungi kin ya so bad ka jongki kat bangi penbana da kajing ro bas ngel red Bakud utrai. Bakud ublek ipat. Neng bat bertek idam. Da kaburam jome. Rai usana shatrong. Rai usana klemkut. Rai usana yublei junom. Ya ro yutabawan. Aka kerteng utrai. Meng bat bertek idam. Da kaburam jome. Rai usana shatrong. Rai usana klemkut. Rai usana yublei junom. da shisha malong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi karpat yame to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jungi dag ma pha yaman sim jungme kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kam met bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor beladi no yu badla kaman snga bha ula padiang ya ga jing sha sutam ula shim yokpu bargbaingo yame ula kedia ya u badal ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keban IT na kebanta jongpi haka jukur kam enda lalaya bam ula shim ya kukuri badak baingo biang yame ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang bathamai batbom jukut ya kebaen penme na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kajengma bekipop tole ya kane ban kan mau yanga kajengmaya jong kajengej Kata sin bangi bam yune upu. Pat ngi di nakani kakuri. Ngi pen na kajing yap chong me ko trai. Ta ta du namar kata ngi bapan menta ya gajing ya par gajing mi pa chung u ngi trwa hame ko tra yuk pu jong gajing em bad ya ko khuri jong gajing pen em ngi dai ngu adam namar malenyew yangi ki babit ban yang khmat chung me bad ban sakri yame
da kebas ngawret ngi kerpat yame bangi giba yo banta ha kemet bat kasna mukres ngin long giba lapan itali ka way daw man sem bakoj token mau kotrai ka balang jung me ka bala priang hasatala ka perthei bato penjana ya ka ha ga jing e rengkat bada Francis ukpa bakoj jungi wal bad marwen bishop jungi ka kanhon ki bishop bad baro ke lingdo token mau lemru ya ki henmen ki para sunrang bad kanthei ki balya thia da ka bakermen ha ga jing me pat bad ya baro ki bal khlad no ha ga jingi snei jung me to priang ya ki sha ga jing shai ka khmat jung me to isne yang ibaro ngi kerpa dia me barengkat bad kamariate soti bakoj kakmi jong belai ujisa bakoj ukurem jongka ki apostol bakoj bad baro kerekoj ki balapen sngo bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalam ha gajing embom jukut bad begini ro bad pandan burom ye me daw konjong me uji sukris dau lembadu badhau kan long hame bleu kpa badan bor ha gijing long ka wei jong man sem bakoj baro ka borom bad gijing ro junam la junam amen ko han men ko para habang iduwai ya gena gijing duwai ka ba kris hi ulai kai ngi baduwai to ken ngin it ru yalade kham tame ekane kesngi ka ba jisu lapan kan mau yangi bayangi lakhat ban pen priang ya ka gospel ke jungu ha ki wei pat ki jaj ban reu to ken mangingin sim khia ya kane ka kamram ka bau trai la pan kham te yingi lengba ka jung em ka ba ha ka jungi kok pa jungi ba habneng ka long ka ba khoi ka kerteng jung me kanwan ka hima jung me ka long ka mon jung me ha ka khandeu kum ba habneng to ai ngi mata ka jung bam jungi ka ba hala ka sngi batamab yangi kerengkang jungi kumbang rogi mapi ke belas new yangi berwat yalam yangi sha ga jing pensoy hanre to panlai yangi na ke bas new to panlai yangi ngi kerpat ko try na ga jing snew baro ha ga jing sbon jung me to a jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ga jing rap ga jing snei jung me ngin lai bar da bor na ka pop bad ngin yo jing ya da na ga jing jenjar baro kat ba ngi ding ap khmelanti ya ke jing kerman bakoj bad ke jing wan pa jong nong panem jungi u jesu christ namar ka chume ka long kaima ka chume ka ka bor bor ka buron chinom la chinom ko trai jesu christ me belong ha ki apostol jung me ka jing suk ngai epi ka jing suk jung ngai epi wat pe ji ki pop jungi hanro ya ke jing e jong ka balang jung me bara ke jing sbon jung me to a ya ka ya ke jing suk bad ke jing tali ka wei kat kum kamon jong me mame ubi mat basan shar junam la junam amen ka jing suku trai kandan barabor rangkat bat pi rengka bat phiru to ngini atrwa ya kada ka jing suk iwe highway pat ko kun lang bra du blay make it keep over day to show some day yangi ko kun lang bra du blay make it keep over day to show some day ha kmi kolang bro jong blay ha kmi bukin no ki pop jong ka perthei sukito ya ki balakhat sha ka jing khawai jong kon lang bro ko kan rat ngam song hok na matro ko ki ing ka jinga and resh ong tan ktin kaman sem jinga kan sakhia ai kaman bakas namo Chris kan ribut kalamingi sha ka jing bom jukun amen
Ngamane yame Banga idyame Jisu ko blai jonga Jisu ko lok jonga Mewan banjo yanga Namar me isisha Ablay usim jengam Baru kendra jengam Ngamane yame Ban ngai yame Jisu ko blay jengam Jisu ko lok jengam Adurukku medon Adur kawan medon Lord, ko Jisu binya hakan ay kastap Iyay ni kuya me Imane me Nagpunta ka na ikrimat ka malayangi Kamtame Kajungwan syong kajumerin ka banyi Kajungron orkad kajumebanyi Pamelawan rung apa kedunan kajungi Nang baga met kasnam kajume Tanang ay boring tanang kersyaan ingi kontra Jisu binya Kamtame sa jisin Iwan rak majumi Ya gine kajungtu kibang ladwa Ya gine kamas kibukoj Nagbenta iriwat ng sam Nagbenta Kermen sumbi Etalian lamare Aron lamare Elena lamare Magkumjuro Nagbenta Ishanbor Lokhan Ikan mauro banduay Nagbenta Baro Kibapang Gustam Apo Gustam Katao Gaji Apo Kaparish Gaji Kubaying Asem Gaji Kublay Trikan Rat Kataya Ki Ai ki kajing koi kajing kia mapura jume such sin. Ni di lane hame ko Jisu. Kamtame panginang la susu baniem kajing im kajingi. Katkum kata kajing khot kajume. Katkum kata kamandek kememal aingi. Pangilaban panpriang ya kajing it kajume hasi we pan kebreu. Kontra Jisu bige. Tai bagi we pan gijai penreu. Tai bagi we pan Kibrik masyong hanggang nagkatahan ka jungi Kinyo i Kame im hangi Langba ka jungi it ka jungi Langba ka jungi im kababaha ka jungi Ay boringi Kersyani Yalam Batinladi yangi Ko Jisu bai Tongin ya duwai Toai ba ya kirunge jongme kotrai ya kiba melapsa
bad ai jeng em da ga jing bam jong ka ktin jong me bad ka sakramen ba kan jabneng en pen mentoy sibon yaki da kat kine ga jin ai ba kraw naw khon ba e jong me ba en pen long yangi barabor kinong yo banta ha ga jing em jong u ba imat basanchar junam la junam Amen. utrai dan rengkat bat pi Engkau berpiru. Belai badan barbaro unkar koyapi. Ukpa badukun badaman sem bakod. Amen. Tolai suk ya roba syukur try dan gajing em babha jong pi. Ngisawu yaulei. Sauspa lai pusah. Sauspa lai pusah. Kile jatuh pajba, jatuh nat lumba na lumba, pen priang banang pena, yaki kamba utrai, o Kristi sujari siap, kibut pajba belai. Isngap lengo kiktin blay ya rojing sadu try kile jatu pajba ya tuna tumbat na lumba pen priang banang pena ya ki kamba utrai Kau buram hok pa thau kun ha man sim bakui kumba kalong ba maningkong uju mentau barabor jinam la jinam amen en your right try Jesus Christ jinam la jinam amen